Sasisin pan ngai khoblei phi ki parlok rawan baro ki bagi pan page ki video netis khwai ka channel Nalari Entertainment te khlem na paslam parlok rawan ta to ni ya no sakmat ka je ko khwai do kha ka ba an priya dai badu marwen nyerangkan pat ki parlok ki jong u ka jaka kan dai hang te ka pung jokin lek jalan teng lengkin melim kapung kadon tang kawe kapung bat ka tarik kan dai haka khatwai tarik benai bachpeu lane benai Oktober hajar apsan kapor kan sedang nadu kapor khandai siteng mestep bat on penkut pada kapor live je janmet bat kador jaka tiket pat kalong tang khat sam spa tangka sirwiang uwe khwai bat ansya banbu jaka ya pikirawan da uding lane da usik haka chipau tarik benai bachpeu hajar apsan hakapor khat arbeje mensengi bat on ai porepi sikenta bapin wengno ya kita kiding la de kisik bapi labu jaka de mentap perlok tu ni yajno sha ki price uban hi ora ka keran ka ban nekong ha ka ne ka jing khwai do kha hang de po jalan teng unio chipho lak tangka bat na ka keran ka ba arpat unio lai lak tangka bat na ka keran ka balai kalong chilak tangka na ka keran ka basau kalong chilak tangka nakakaran kabasan kalong silak tangka nakakaran kabanriu kalong silak tangka nakakaran kabanyeu kalong laipeu hajar tangka bat nakakaran kabapra kalong chipeu hajar tangka bat sisin beradap ki price kirawan kim dei shu ban pentut ya ka jinge kop khwai dokha ka jinge kop khwai dokha kan yaj be sakmat te program ta tung ni peji ki consolation prize na ka consolation prize ki don hadu ka nomor ka ba arpeu bat ka nomor ka banakong kalong san hajar ka nomor ar san hajar ka nomor lai san hajar ka ba sau san hajar ka ba san hajar ka ban san hajar ka ba nyeu ka ba pra ka ba khandai ka ba chipeu ter hadu ka nomor ka ba arpeu kalong bai san hajar tangka kawe ka consolation prize bat nalor kini ki consolation prize karang don ru susu sa kaloki draw bat shwa bangin poi sa kaloki draw mentatungin ya sa skor shwa kandiat ya kini ki mat ki badon kamba on sim jing theo ya baro ki jai dokha light no ka silver club bat om sha ban psa jing bam kat bom padde ka por ban khwai bat nalor ki do karim babun on the thamai biang sa shiton chiteng haka arpsan tarik benai bakhandai hajar apsan haka por mestep bat kindon rukinong diwi bat kinong diknyang hak tai kasni te parlok menta tu ne leino sha kalo kidro hakalo kidro ban yo ka price ka ban kong un yo lailak tangka bat nak price number ar un yo chilak nak price number lai unyo lai pewajar nak basau unyo ar pewajar bar kador tiket kalong tang ar spa tangka tiket balada pinthit hak lai teli tiket pinyo kador san spa tangka lai teli tiket bat loda pimsai kan notis te sngobha perlok sakol hakini kinombar bal ai harum krama pindup man sai ha iya kae ka ba pimsai te sngobha perlok sa share me kan notis khwai ki perlok ki jong phi khanam ki perlok ki jong phi ru kindup tepi ya kan notis khwai te khoblai sibon perlok in second part hakawai pat kan notis khwai